Jangki ki khubor ki babnia ki Jingïalang bat ki Jingïalang kerkat kila long ki jing Pynthud ya ki Jingïalang basau Sngi Baroh Tylli ki Ïingdorbar henne ka Sngi Tikum ta lahab ban Sngi no ya ka Lok Sabha bat Rajya Sabha na ka banta kani ka Sngi hadian ka jing ki win Jingïalang persya halor ki mat baper kan thop ya ka jing no IP1 persya ya ka we ka kan hun khayi ka bapau ha ka Lok Sabha kat ba ka Ïingdorbar kadang yalum henne ka step ki MP ka liang persya kila sedang ban pertajam wat hapadeng ke jingkarpat jong ulam phang UOM Birla ban ailat ya kapuar keli jingkeli ban yat bed ya denti Henry ke jing hiwin kadang yai beteng la sakhi ya ki jingjia ki bakum kini haraja sabharu hadian kata la pensenge no ya ke Ïingdorbar. You are a very senior member. This cannot be appreciated. I express my deep anguish. We are creating a very bad precedent. We are dishonoring the people of this country. We are not coming up to the expectations. Menteri Katna Development of North East